Iroitrai, sesien pat ngai keble pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong Jisu. Te ngani thuk hanai pi kani ke jing thuk hana kani ke baja shisha ba sa check bha ki pa pon bha ki long yeng ki mat ya kani ke jing ja ya kani ke jing em ke ba juja ha ki pa pon bha ki long yeng bat kani ru kade ke ba shisha ta ba ngan nam pan pau kerteng a ru em te don way brio ula shim kurim ya ko way brio te kata ke brio kade ke padang samla soti reu tau brio ude ubala pon ha ki kurim ki jong u wat hadin ba ula shim mi kata ka soti ru kamot udang yat hi na jrong jongka kamot u im pathar bha ka jing im ka jong u tau brio te hadin tapat ka padang yat ki sngi ki por te ula yo ka jing pang ka bashir khai bha u blai ula sho u de ka jing pang te uru ula klat no na ka ni ka perthai na marba ki pop ki ba ula le u klam ula mat chibon bha ka jing ha ka jing em ka jong u ba ula yo ka jing pang ba ula de ban le no na ka ni ka perthai te ngam tip u kala pa mot ne kala pa mot ya ka tam la ban tip yo i ka do nut ka jong brio te hadin tapan te kani ka tengah ka jong u te ka dei bet ka ba im bet ka jing em ka bam juya chen rang ken wat ha ba ulok jong ka ulong kum ta te kala yo ki khon chibon bha ki khon kala yo te ki khon ki jong ka ru ki dei ki khon ki ba eat yo play te ki khon jong ka ki ba eat yo play tang ba kim dei pat ki ba sngo tho kum do ban ya tiak pa tiak ben pa ben kat ba kum kamon ka jong u play te ki khon ki jong ka kim don ye kata ka do not ban ya auria te han rei ha ba la yelang samla ki te ki khon ki jong ka ne em te han rei ka shuja bet kum nore ba ka penlong bet ba wat ha ba kim kwa ban ya auria han rei juyane re ha ba yelang samla bat ondala yo brio ru juyane re tang bat uwei u brio bat kam kim juyane re bat ka penlong ba kin bon lok kan kita ki khon te wat haba kim don ni kata ka do not ba kin le kum kita ki kam ban pen sng si yo ble ban pen bon lok ha ka jing em ka jong ki te ulo don kan uwei u pastor u ba wan ban ai ka jing kren ba un hikai kan ni kata ka long yeng ban hikai kata ka long yeng bat ondala hikai kata ka long yeng te lalap ba kadai kata ka pop raibi kan kadai kata ka raibi ka ba ula le ukpa ka ha ba ki khon wat ha ba ki khon kim don ni kata ka do not bakin le auria han rai pen ban kala pen long ke jing bon lok ya kita ki khon te kalong ke ek bas ngo si hatu kata ba namar ka pop jong ki kmi ki pa ka wan hap pat ha ki khon ki kti te kita ki badang yarit kini ki bala he ki la ya bon lok kum ta te kita pa ki badang yarit ne kim pat de ka por ban shong kurim te bala yo ik ta ka ji kai na to pastor te bala yo ik ta ka ji kai na to pastor u la ong ba don kam ban don iwei na ka long yeng ban cha jing et na kam ta kan ke yeng ban lat kan ni ka pop rai bi ka ba bon lok te la don ken ki ba sha jing et la don na kata ka long yeng ki ba sha jing et bat ki la lat kita ki ba kham ret te handa kita ki ba he te ki la yangat ha kata ka apot na marba ka pop ki mi ki pa kalawan ha ki khon ki don ki ni ki khon ki ba lat na ka di ka pop rai bi ki de ki tu ki brio ki ba haba ki tu ki khon kim pat samlan em uble ulapen kendo ya nor ya no ki brio ki banya lami gitu ki brio nato dang rit ne man chakri utrai gitu ki light no ma bale namar pa gitu ki chakri utrai ka don no ka jinga da ka jong uble te ka tu ka pop ka ba ki kmi ki pa ki jong ki le kam ha pre han re la da don pat na ki to hi ki khon ki ti jong ki tu ki kmi ki pa ki bom chakri bahare uble ka wan ha pat kum ha ki tu bat don pat ki ba ha ka tu ka pateng pen rio kam le re tang ba kawan hapat hakawai pat ka pateng ben riu te kalong ka ka bas ngosi bahala da perkhat ya kata bat don pat kini ki ba kim kwa bakin yai auria han re ka raibi ka be na den joki bat ka penlong ye ki bakin yai auria tang namar ba ukpa u yai auria la ne ka kmi ka yai auria
kam da dai balada ka kemi kam le re ule tang ukpa kanam le la ne lada ka le ka kemi ukpa le re kanam le hisien bala le ka kemi la ne ukpa ka raibi ka be nadien jong kita wat haba kim don re kita ka do nuot ba makin le ya kata ka pap ka sangru te ka ke pangakwa bangan aji hi kai hapdeng jongi kalong batu ngi kum kikmi kikpa haba ngi la don la ki jong ki tenga te kamot kam dei ken banya yat auria chane chatai lane la da phio I teng kren ba kidang ya shong kidang ya sa dei ba kila ya pet bones nem dei ba katuka kan thai kala yo lok shawai usun rang la yo lok shawai phile chim te kamot kam le ken la da dei le ha ka por bam pat itho yo trai te ka don hi ken ka jing ma phan re ka bas ngau si ka hiar ka ne ka rai bi ka hiar ka ne ka pap tang na ka daw ba hapdeng ba kidang ya shong ya sa han re ki ya auria bat ha ba ki tu pat ki brio kim don te ka tu ka jing kwa kim don ni ka tu ka jing kwa bakin le nem ki tu ki khon han re kawan ha ha ki khon ki kti tang nakadaw ba ka pop kikmi kikpa kawan hiar ha ki khon wat ha ki tu ki khon kim don ni kata ka jingkwa han rai automatic kala shulong la kalong bat don pat hi kini ki ba ki mi kikpa kim sham long re kam ta tang ba ka de ka do no runar ka jongki kile maki ba kasanang hiar nang hiar kata ka rai bi te ban lat kata ka rai bi hab don iwei iban cha jing et na ka tu ka long yeng khnang ban perlat ya kata ka rai bi te kalong ka ek bas ngosi namar ba katu ka pop te kan dat be hi hisin ka sngi namar kala don ko we ka breu ru ka ba kwa bet ban yat auria ban chim yo utnga jon ki we bat kam ju pang kam ju le hen re ka don ko we ka por ka shuwan kan rit kan san ka jing pang ba ka po jong ka shu he ba ka le thia ha te ha po nigrim te han re ngam tip pat kala long kum no namar nga klem sa shu shamo pat nga klem tip shu kala long kum no kala ja kum no ngam ju yo phone hi bat itu parlok ru hadu menta te han re kala ngat ke jingpang ka bashir khai hadu kata te han re habadang sedang te o klem le re te han re hadin pat katu ka pop kadaj tamba kadaj iki bat ka penjinjaru ya ka peteng benriu te ban lat na kata dan ka man kala ka bumut la dadon manu na pedeng jong pi la kum yat kum ha kata ka pop te klan ok ka bumut la da u tau bri udang man wan pen wet ye pi ru pi be no wan ju kwa re la da u ai ke ka ju em ka jong pi la da u pan pen phai no na mar don ki bri ki bo ong tang ban yo ja ki khon la ne tang ban yo bai school ki khon la ne kum ta ter te kim salia ba ken shim yo tunga jong ki we ru na mar wan pen bet pisa han re ngan ong ye phi ka ba ha bangin yap no ha ka do tang ba im ka man sim wat ju kwa kom kata ka pisa ka ba thok ka pisa ka ba shukor ka pisa ka ba jabo ka mut kata kam long ka ba dei na mar ba nga prakhat nga pe iki khon ki kti ne em ha bang i tu ki breu ki ba le iki tu ki kam kat no nga pai ka do no nga prakhat a ha ki ni ki khon ba pli ha den ha bot kat no ga jin jar jong ki na mar ba ka pop ka ba ki me ki pa ki le kan sa hiar ha ki ni ki khon na da kum no ki ni ki khon na du dang rit ki lai tho yo ble to kin salat be ble on saplat ki han re la da ja ba ki ni ru kim tip yo ble kamut ki ru kin sa hap lang ha ka ta ka ju hi ka pop ka ba wat ha ba kim kwa ru han re ka shu long la ka long kum to pila ju in em ki don ki brio ba di kiat me ki khon ru ki di lang di kiat ukpa ki khon ru ki di lang ta ba don pat hi ki balat tang bala da ki lat ha ka to ka pateng ben riu ka hiar pat ha ka wai pat ka pateng ben riu don ki ba phasi te ka hiar ka raibi ki ya phasi be kum to don pat ka raibi ka ba ki thok ba ka mur ki tu ki khon ru ki shu ya thok ki shu ya shu kor ba te ka mot da de ka long yeng ka ba ki ya auria ka mot kum to hi ki ya long ka tu ka de ka raibi ka ba ha ba kim kwa ru ka tu ka raibi ka wan sno ba ye ki te han rai phin lat be tang la da phi it lot ya la de hau trai pan ma be ki la ki parok hoi kum ba ka tu ka nong samaria ka ba jisu khlam pen ram re ka han re ha ba kala ka ba mot kala phla ru yo jisu te ban suk ban sanya la de ban suk ka pateng ben reu la jong te I no kitu ki kam auria parok hoi ublei udang map ublei udang ap pet hisien bang idang im hangani ka perthai idang yo pe kalat ban kelak ba mot nai kwa shu kitu ki e parok hoi I no hun ba lau tengah la jong bala da phim dan tengah ru ap da ubreu ubalai luit
Ojukwa ban penjot ban prai ki khiuja jong ki wei te la da phi i ban ba laslam ki la ya phet ka to ka lok la yo lok shwei tu lok la yo lok shwei te phi da shimi ka ta ka breu shimi to breu da ka jinya sngo tho dai ka jinya wan ki bhayin ki basam la yo i ba ka lok jong tu breu o la yo lok shwei ka la yo khon ru tu breu un shong sa mar wei kum no hi haba men chua khlem pat i tho yo blei te han re ya ka ba men ta le haba ngi la tip ya u blei kamut wei ba pila shim ubriu ubalong kumno ru umbania phet long shu te ka ba menchua ka ba bom pat tep te kamut dang la hi ba phin yo da ka wei pat ane da wei pat tang ba da ubar lai loit ken te han re menta le ba pila i thu yo ble wat ju wat kalat mania klat bat la ka jong ka tanga wat ju wat kalat mania klat ba la jong tanga na mar ba kamlong ka bas ngau ba hakmat jong uble na maria ka ba uble ula pania te wat pania klat phi bat kino ki brio ki bale ban to e ga jing suk jong no ha ka we ka singi on sa to kham palat ye ga jing suk ka jong phi te kan long ka ek ka bas ngau si hat do kata na mar ka rai biru kan nam palat ba ka tu ka pop ru ngan ong ye phi ka pop em yo pa jong ka ru map bat utau de we ude Lucifer ude pa jong ka pop han re ka du jok kan nam palat u ha we ka singi te thrai phinประคัด ba ka pop kan sa palat ye phi we ba phi la le phi hap bet ban sha เป็นชิตอมฮักปอบนามาร์กปอบกำจุปลัดเยนูรุนามาร์กตากัดบดังชัดกับบดังคลันกับบดังสุกกับบดังสันกัดบ่อุดเบลอุดังคอดกลากับบมวนแต่นักบันตากับบุรมก็จงเบลยารออิตระ